Kat kum ke jingwat bnia daki scientist, baka pyrthei kan sawai ha baka sngi kan ai jingshai shuh, ne ka pyrthei kan wai hadien baka sngi kan sayap no. Ka jingwat bnia daki scientist chapang ki million teli ki klur ha sahit neng, badru na ka jingwat bnia jong ka gaya mission kila estimate sakat no snam, baka sngi kan ha shwa baka nyap no. Shuh ki scientist uklur Haki Milky Way uladon kumba 1.9 billion snam. Bad kilaya tho ba uklur haki neki Milky Way udang klan ba. Namar ba udang biang ka hydrogen. Hendrai ke jings kem jong kinegi klur kan sadu no kat ba kila nang rim. Kilaya tho ba kineki klur kin sadu suki-suki. Ya ka hydrogen bad kumba long ki klur kum taru ka sengikan long. Kabamot baga sngiru kan sadu no, ya ka jingshai jongka, bat ka jingbom la shuh ka sngi ban ai jingshai, kan nang penkriat ya ka pyrthei. Kat bagi scientists, astronomers, kidang ti bnia ban ai jingtip sya ka pyrthei, bakan poi ka por, ha ka bag ka sngi ki klur bat upnai kinam ai jingshai shuh. Ka Bible pan, ka deb ban yathuk lepa syapang kini ki ai baro. Ladapin pule kat kum u Isaya kalnong ka bakat lai kat khot ka bakhandai hadu ka ba shpeu ka ba ongkum ne. Kasngi jong utrai ka wan. Kata kasngi barunar jong ka jing bitar pas syerkhei. Bat basla jong u. Ya ka pyrthei on pelong ka riklau. Bat ya uwei pa uwei unong pop on penjat thiau. Uwei pa uwei uklur. Bat kawei pa kawei ka thup klur kin sange penten syan. Bat kasngi kan long ka badum. Haba kami bat upnai unum ai kanu ka jingshai. Shuh ujawal kalanong ka ba ar ka khot ka ba laipu wei hadu laipu ar ka ongkum ne. Ya kasngi on pendum bat ya upnai on kelas 6 shua ban wan. Kata kasngi bakrau bat ba iti yang jong utrai. Te kan long ba uno uban khot kerpat ya ka kerteng utrai on pen ya u. Paralog ba it. Ngidai ban oingu ya ublay. Ubala ai hangi ya ka ktian jong u. Kabadai ka Bible kabala hikai yangi kumno ban kumno ban pen sngom ha ya ublay badro kumno ban pen kre ya ka jing hashwa bangin yakando bad ublay markman. Wadada shibun ki scientist ki bomngan ya ublay ni ya ka Bible. Henry ki babun ki jingshem. Ki jing lab jongki lengba ki research jongki. Ki kedau baka Bible kala de panyatho lepa. Kita ki ba iet ya utrai bat ki ba iet ya kaktian jong u. Walada kimdan kekerdan pule. Henry ki tem. Ka ai ka ban saja ya kasngi ubnai bat ya ki klur. Hashua bakata kasngi bakrau utrai kan wan. Kumta ko ki paramen sim pakordor. Tongin khot kerpat ya ke kerteng utrai. Kat ba ngidang la ban syam ya u. Namar ublay ulak kular ha kaktian jong u. Balada ngiwat ya u ngin syam ya u. Lada ngiwat ya u. Da ka dot not baro. Kumbaong u Jeremiah arpu kandai lenong kat khot kabakhat lai.